Nga aingu yo blay ka bang yo pat ban phai sa chi sin lam ban ka khten ga jong blay ka pen ken mau ngi na ki kita probab kala nong ba khat lai ka khot ko khat we ki kintin ki ba ong kum ne ya ka spa bala yo da ka jing thala on penduna han reu tau balum da ka jing 3 minute un yo ka jing roi ong ka khten ga jong blay ka pen ken mau ka jing em ga jong ab pi ya ka spa ka bala yo da ka jing thala on penduna Henry yau tahu belum dah kajing 3 minit kejung on penroy yang kaktin kejung blay. Ko ki para syakri hau try. Kadon kam yang ngai pi ban bat kak yang kani kaktin kejung blay. Ban ken mau dongong yang kani kajing hikai na kaktin kejung blay. Dai namar kata wat ju kwa igis pak thala kajing im kejung ab pi. Namar la dang yoru ya kita gis pak thala kaktin kejung blay on penduna. Ngim ju dapte kajing im jongi la dang kwa igini gis pak thala. Kat dang yo kata dang kwa kat dang yo kata nang don kijing pen ludru aga jing im ga jang ab pi balai namar ga degas pa thala ngim ju dap aga jing im ga jang ab pi ka khtin ga jong blai kala da ban keren ya kata ya ka spa thala an penduna ong ga khtin ga jong blai ki breu ha gi kisngi kim salya wala kataru ki kwa bet ban yo ya ga spa thala ga jing im joki namar kim kwa ban troi shitam kim kwa ban jaw da ka jong ka app ka snam ga jong ki ban yo ya ka spa ka jing im joki henry ki watsuk hagini kisngi de namar kata kim salia ban le bat ban yo ya ka spa thala ka jing im joki kim salia ban thok ban sugar kim salia ban di drugs kim salia ban le egino ki kam ki balong illegal la ka jing im joki tang namar ban yo spa ko ki para bangai ki para syakri hau trai kadon kam yang ai pi ban ken mau ka jing im ga jonga bu pi mar ka khten ga jong blai kong wala da yo ya ka ta spa thala ha ka jing im ga jonga bu jong piru ken mau u blai ur sang penduna ya ka u blai un penduna ya ka spa ka banga bat pingi don ka mentoy ayu ken bangi ngin yo ya ka la da ngin nam dap ya ka mentoy ayu ken bangi ngin le ya ka ta bom de ya ka jing im ga jonga pi ha bangim judap na ka ta bom de Dei namar kata ka don kam yang IP ban ken mau igini ka khtin ki jong blai don bun bhai ki breu ki bale ki kam bom dei ya ka jing em ju ki tang namar ban yo spa henry pi pet bhai ki tu ki breu kim ju tap ju byang ki don shibun ki jing pelot kim ju tap dei namar kata kum ke banget ki jong try bat khak ka khtin ki jong blai try shitom ka jing em ki jong pi namar ka khtin ki jong blai kong utau bolum da ka jing 3 minute ki jong da ka jing try shitom ki jong unang roy ong ka khtin ki jong blai hato pi kwa ban roy ha ka kam ka jam ki jong pi ha ka try ka khta ka jong pi ha ka ying ka sem ki pi kwa ban long ki ba roy pi kwa ban long ki ba ruspa try shitom kata ka dei ka ba don kam ha ka jing em ki jong pi don bun bhai ki brio mau pi ngim kwa ban try shitom ngim kwa ban penjau ra ka jong app ka snam ka jong ab jong pi ban long gi bru gi ba success la ne gi ba dap bi byang ha ka jing im ka jong ab jong pi henry gi kwa ban let bet na ka lenti ka ba shortcut kan mau ka lenti shortcut kam dei ka lenti ka ba bha henry man la ka po ar ka jing im ka jong ab pi ka don kam ya ka jing im ka jong ab pi ban kan mau ka khtin ka jong blai na bar khtin ka jong blai kong la dang yo ya ka spa bom hop ka jing im ka jong ab pi ka spa thala ka jing im ka jong ab pi on penduna ya ka on penduna Henry yang tahu beliau bertresitam, minat, penjauh dah ke app snam ke jongu, kaktin ke jong blai kong, yang tahu beliau an penroy yang kaktin ke jong blai, lada pikwa benlong, ki syakri ke jong try, ki berroy ke jing im jopi, ki beliau ki bedap ki berbiang ke jing im jopi, pai show try, 3 minit ke jing im jopi, bau try sependap penbiang ke jing im jopi, kerku ke jing im jopi, wapin long ki syakri. Ki bertresitam hau try ki bertresitam ha kam ga jam gi pi ki ba pendap penbiang ha gi jing dan kam gi pi ki breu ki bom ju kwa spa ha jing im gi pi de namar kata la da pi kwa ban long ki ba ru spa ha jing im gi pi kwa ban long ki ba dap ki ba biang ha jing im ga jong pi tresitam ha jing im gi pi bam da la ga jong go app snam ga jong pi om bangi ngi lek bam da app snam jong no re jong no da kata ka spa thala haga jing em ga jong ab jong pi kum gi syakri gi jong try ngin tresitam ngin bam da la ga jong go app snam gi jong ab jong pi khnang ba ka jing em ga jong ab jong pi kan long ga jing em ka ba utrayon sa penroy ka ba utrayon sa kerku ya ka gen haga jing em ga jong ab jong pi ngis kam bi os ngoi ne ka ten ga jong blai to blai u kerku ga jing em ga jong pi amen